Hababam ya kinu kijingbam kabukongsan kadai ban hab bantip ban nadu menu la shet yaki bat hadu lano unla ban penunkam ni bam yaki lani hakaktin nongway ka manufacturing date bat ka best before hinray bun sin la julap ba hakini kijingbam kim judan satya ya katarik ba menu la shet yaki hinray la yoi batang hadu katno unla ban penunkam yaki kani kalaru banwanra ya ke jingma ha ka kwat ka khia ki babam yaki kumbala pau dangshan na ka jingyo ka longkmi da pizza bala puut bat don ksan ha ka jing persang mantep khamshai halor kani na ka liang ushilong mil ulayo banyakren ba ka kong DBS Mukim ka deputy commissioner ka commissionerate of food safety ka sarkar jilla ha ka ba kala pentep ban na ka liang ka commission kala shim ya ki sinjam ha ba yadai bat kani da ka ba ongru ba ki ba shet jingbam ki dai ban shim khia ya kani nalor kata kalau ongru ba ki nong shet jingbam kim dai ban khansing ya kani bat ki dai ban but ya ki kendon kumbala ptha lem kumta kinsa sha dan kuna Hakabidi bat kani hoat kata kadi ka ba sisa nga layo i ngela le ya kani ngela ya ngela yo i bat nga don sibon ang ni rubat nga ya kini ki hakabe ngekren ya kani ka ya ruti no panong mo yo ruti ubarung haman lang tlivi ne te ngela le ya kani ngela survey ya kani ngela de assess ya kani ngela shim ya ka senjam ka banong ba lengba ngi nga ai ya ka jingkuble yupi na ka liang jong ka media ki balaya ai por banya kren kumni ban nga kani ka janmiet bat lengba jong pi nga kwa ban pentip sha baro ki pat ba kinha ban chim kya kamtam kini kinong shet jingba kinha ban chim kya hadu kata ha ka ba kile ya ki labeling ni ong labeling kata kemut ha ka ba ki ai ya kitu ki jing tho la ni ki jing batai ki informations ki bodon ha ka label jong ki jing bam jong ki ta ka bi di ruti ngayu i kata ko mo piong ba ka manufacturing date kam don henry ka best before date ka don be so la ban use da ka ju bat kum ta ter ting kani ka de ka warning hong yipi bat ngila ya hiru ban fine ngila ai shibon ki information ya ki breu jongi ya ki bakers jongi ban follow ya ki ei ka kendon ka bangi labatha te henry ngisham ba kini ki bakers jongi they have taken things for granted ti kamla ban long pa de ki la shule kim bom ken breu bom ken breu rekani ka kta ya ki pat ba nong bam nong di pa de te ki dei ban smong tho ba ki dei ban le ei ka badon kam ba kin ha ban tho ya ka date of manufacturing best before katasni banang ta pade la dangilap ba ki pen kenya kini ki bakers kim don ha kim tho ha ka label ya kini kamud ngin one ngin fine but ngin left ya ki samples jongki ngin le ki spot fine but kat ba sha ka an ngin le Shushu ka kong DBS Mukim kalap kenturu ya ki patba baki dai ban long ki bahusiar ha baki thiet ya ki nu ki jingbam bat ki dai ban pet perman bah ka appeal na kaliang jongi ka long ba ki pat ba ki nong bam nong di ki deban long ki bapet perman barbor ngingim la banwan ra ya ka ka baha ka miat ka bolong 100% ha ka bam ka di lada ngitrei tang mangisiliang da ka bongong ngitrei tang mangisiliang kata kemut tang na kaliang jong ka food safety ka commissionerate of food safety Henry ka banga don kam ka banga ju ongi ki pat ba ki banga ju karpa red ki banga ju request na kapor ngongi ngila ris nang ni siliang ka ni kakti Henry ladang thap kumni ladang am ye kendu bat kakti jong pi ki nong ba nga thap hal air pimyo smawe ka saw right tena kata ka daw nga don kam ya kan ni ka wei padi kakti jong ki pat ba nong bam nong di banwan ra langken banwan ra bat bangin thap yo smo pa de ngin la ban yo smo ya ka sound ngin la ban yo i ya ki jingkala ban ngas mo ruban ai pa de ka hakijuk por bangan ai ka burom ya kini ki nong bam jongiru ki ba la kloi ban wan ra ya kini ka complain okay kani ka peni ba kila long aware kila long informed but hadien ba pila long informed pimtian ka hadien ba pila yo ya ka jingtip ka basay kamot kani ka fear dan ka jingting ka jano enya tikani ka penlong ya kini ki complainant jongi ban wan sakmat bat kalong ka ka bas ngautanat ka ba ngi encourage ya ki breu ki badan ya ki kum kini ki complain ban wan sakmat ban trilang ban ngi khnang bangin la ban sakri khamba hak bede bat ka bam gadi na ka bentau wat ba nong bam bar habatien pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka Plus F?
Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.